ka jingïaleh ka jong nga da kaba nga wan ban shad thngan hapoh jong kane ka madan hapoh Additional Secretariat. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka jingsngewnguh ïa ka government ngi ha kaba ka la pynsngew, ka la pynsngap ïa ki jingkyrpad ki jong nga, ki jingdawa ki jong nga da kaba nga la ïoh ïa ka assurance kaba biang ha kaba na ka liang jong sorkar ki la ai katkum ka jingkwah ka jong nga. Khublei shibun bad ha kane ka por nga pyntip sha baroh ki nongkyrshan ki jong nga kiba don hapoh jong kane ka Shillong nangta kiba nawei nawei ruh. Ha kane ka sngi ngan weng ïa kane ka jingshad thngan ka jong nga bad ngan leit shibit haduh ban da kham miet. Ngan dang ap kino kino kiba kwah ban ïakynduh bad nga, ngan ap beit ha kane ka jaka, phin sngewbha ban wan hangne. Nga kwah ban ai ka jingkhublei kti ïa phi. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ha kaba u la ïalam ïa nga ha ka jingïaid lynti ka jong nga naduh ka 14 tarik jong bnai ba la dep, bnai May, haduh kane ka sngi kaba mynta. Kane ka sngi kaba mynta ka dei ka sngi jong ka jingjop ka jong nga ha ka jingïaleh ryngkat ka jingkyrshan doh bad met bad mynsiem ka jong phi ïa nga ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep noh. Nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi iwei pa iwei kiba ai ka jingkyrshan kaba radbah ha ki kam ki jam ki jong nga. Bad nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka seng HYC kaba pynbit pynbiang ïa ka jaka thiah, ka jaka sah, ka jaka shong ka jong nga. Khublei shibun ki nongïalam jong ka HYC kiba la ïarap ïa nga ïa ki jingdonkam jong nga ban pynbiang ha ki liang baroh. U Blei un nang kyrkhu ïa ka seng ka jong phi ba phin nang roi shaphrang, ba phin nang lah ban ïakit ïabah ïa ka lyngkor ïa ngi ki para Khasi, para doh, para snam. Bad kumjuh ruh nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka HITO kaba la ïarap ïa ki jingdonkam ki jong nga ha kiba bun. Bad kumjuh ruh ka KOP, nangta ki RBYF, nangta ngam lah ban jer kyrteng baroh ki seng ki jong phi, sngewbha map ïa nga. Ngam lah ban jer kyrteng ïa ki. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin nang lah ban trei ha ka imlang ka sahlang hapoh ka shnong bad ka thaiñ ka dong ka jong ngi, ha ka ri bad ka jait ka bynriew ka jong ngi hi baroh kawei. Te kane ka por, shuwa ba ngin poi ha kiwei kiwei ki bynta ban ïakren, nga sngewbha ban pyntip sha phi ba na ka liang jong u minister, u Bah Prestone Tynsong, u la ai ïa ngi ïa ka jingdonkam bad ka jingdawa ka jong ngi, katkum ka jingkwah ka jong nga, katkum ka jingdawa ka jong nga. U Bah Prestone um khlem, u khlem da pyn ei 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 ruh em, baroh ki jingdawa jong nga u la ai. Kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong nga, ha kaba ki nongïalam jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ki la pynsngew ïa ka jingkyrpad ka jong nga kum ka kynthei, kum ka longkmie ka bym don ei ei, ka bym don u khiewja ha ïing, ba don u khiewja ha ïing ki briew. Hynrei nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad nga lyngba ki jingduwai kiba rieh ki jong nga, lem bad ki jingkyrshan ki jong phi, ki jingduwai jong phi iwei pa iwei, ha kaba ki nongïalam ki jong ngi ki la pynsngap ïa kata ka jingkyrpad ka jong nga, ki jingdawa ki jong nga. Te khnang ba kane ka por, shuwa ba phin tip ïa ka jingshisha, nga kyrpad ïa i Bah Kerbok Malai ba in sngewbha ban wan shakhmat ban pule ïa kane ka agreement, ka jingïathoh ïatar ka jong ngi, ka jingïakut ka jong ngi bad u minister jong ngi. Nga kyrpad ïa i Bah Kerbok ba in sngewbha ban wan shakhmat.